Katba dang jan ki sngi na ka bynta ban jied thymmai ïa ki MDC sha ki artylli ki Autonomous District Council, kata ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka Jaintia Hills Autonomous District Council, lyngba ka election ka ban sa long ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Ka jingïamareh ki kyrtong na ki seng saiñ hima sima bad ki kyrtong khlem seng ha ki constituency bapher bapher ban pynsngewthuh ïa ki mat treikam bad ki nongrim bad ban pan jingkyrshan na ki paidbah, la sakhi ba ka long kaba khlem sangeh. Ha ka janmiet jong ka 18 tarik u Rymphang 2025, ki paidbah ka shnong Sohmynting ki la ïoh ban ïashim bynta ha kaban sngap ïa ki mat treikam bad ki thong jong uwei u kyrtong shimet uban ïakhun ha ka election MDC napoh ka 4 Amwi Khliehtarshi constituency, u Bah Heiboklang Suting. Haba ai jingkren na ka liang u Bah Heiboklang, uba kum u trai shnong jong ka shnong Sohmynting bad uba long ruh kum u nonghikai, u la ong ba ka thong jong u ha kane ka kynti ka long ban ai ka jingshakri kaba paka ïa u paidbah bad ban pynshai halor ki jingkynnoh kiba u shah kynnoh ba u la leit ban kyrshan ïa kiwei pat ki seng saiñ pyrthei, da kaba ong ba kine ki dei tang ki buit ban pynthoh bria ïa u kum u kyrtong shimet. Nalor kata u la ong ba wat la u dei tang u kyrtong shimet ruh, hynrei um tieng ban kren ïa ka jingshisha, namar khlem ka jingshisha u briew un ym poi shano shano ruh. Kata ka riti synshar khadar ko i hapoh ka jylla Meghalaya, ïa u ïoh ka jingsynshar ka wa laitluid hapyrdi ïong i ki rit paid. Ka mong tang ne u khynroo. Katne la ïa ki bai phi ne bynta ïong kita ki palat shnong. Wa u jied phi ki kam ki MDC. Mynne em kam phi da phi khut phi da i ki tre shnong. Kynmo ïa i dur ïa i dar ïong phi. Kynmo ïa ka rynïeng ka rynïot ka ïong phi. Katne la ïa ki bai phi cha palat shnong. Hadien wa da em kam phi wan ki bai phi da i ha ni. Sngewbha pyrkhat da mian ne. Ki man bei ki man pa. Ki khynroo ki khyllood. Sngewbha. Him ïa ka lad ko i nga phi u chna thymme ïa ka chnong ka thaw ïong i. Kam dep klam ha ka tu ka meeting ko dep. I ka lad i ïa u job i. Ïa u ïoh ïa kreh chirup chirup. U ïoh ïa lai lang chirup chirup. Khnang wa ïa u ïa pynthymme biang ïa ka chnong ko maya ka ïong nga ka ïong phi. Im ïa i u im, wei im ïa i u san, im ïa i u lai chaphrang du samen don hi ka chnong ka thaw. Em kam ïa ki paralok ki u para marjan ïong i. Ka dem tring ko em hajan ïong i. Ka mynthong ko em hajan ïong i na u ju u lain. Nga ong ïa phi hamar da tien. Da sah ha mynthong na u snem 1985 na dep ong ïa ki ha mynthong la ïa te. Hamar da tien wa u duh i ka bud na katai. Ka chnong ko nga nga chong a. Wei wa hamar da tien la u duh i ka bud na dem tring. Na dem tring li pawa ki long ïung da dep psiah ïa ki. Sa sa kan jak ïa sa chi pawa wa em dep ïa psiah. Ha kini ki sngi mynstep mynkawi la u ïa pyndep lut ïa ki. Kat hawa psiah i ong ki. Wa da rap slem phi, ba wan phi dang na chwa ka bud ko bun to ïoh phi ni. Ong ïa ki, ka chi sngi ha u bru, ka 1000 snem ha u Blai. Kat wa ka 1000 snem ha u Blai, ka chi sngi ha u bru. Hato dang der por wa wan i. Nga ong ïa phi ka por dang biang palat ko. Pynchong mia. Pyrkhat da mian ne, ïa ka jingim ka ïong nga ka ïong phi. Ham klam madan ïa ka wa ong ha ki meeting ka wa da dep. Em ka ong hei por election ïa u klam ka dong ïa. Nga ong ïa phi ap ïa ki kyntien ka wa bok klam u na kani ka mic. Ha ki wan ki wan ki canvass ïong nga ka campaign election ïong nga am klam bakla. Boi ka mo ju ong nga sñiaw waroh ïa wa klam ïa wa toh suda. Tawa ki wi cham ki wa bakla ba ite sa ap hi. Tangwa ma ber cham phi kam ki tele. Hei jingsñiaw ïong nga, nga ïeng ïa u khut kyrpad ïa ka chnong ka thaw, khut kyrpad ïa ka constituency hi waroh kawi. U i ka ïa nga ka jingkyrchan, ïa u em waroh san tylli ki snem. Da ong ka thong ïa nga ïa leh ki election, ïa u jop ïa u kyrchan ïa ki kup chiliang ïa ki sem chiliang. Da ong ïa kita ki thaw hi ta hadam hi dai. Ong jied ïa nga. U kular ïa phi, wa kini ki ïung ki wa tap phi da ki jri, ki wa ker phi da kini ki snieh ding, wa lada i phi nga ka jingjop, ïa u pyntoh pyntni ïa ki. Ong tang wa ham jan, i lah dei nga pyndep ka wi hadien ka wi. Ong lada ngam ka skim, ne bynta ïong phi, na ka tulop ïong nga u ïarap ne bynta ïong phi. Lada em kita ki nongshong shnong ha kata ka dam, kam te jan klam ïa phi mem bakla. Wei wam dam u leh lada i phi nga ka jingjop, kam u kular kam te u leh. Buh ka jingkyrpad ïa phi. Buh ka jingkyrpad ïa u sñiawthuh phi. Wa u buh phi ha ka jingmut jingpyrkhat ïong phi. Ïa ki kyntien ki wa nga da klam, ïa ki kyntien wa ki nongkyrchan ïong nga da klam ïa chwa ïong nga. Da klam ki, da ong ki ïa phi. Ton sñiawthuh i u tre te u tre hi. U yong i te u yong i hi. U yong hei te u yong hei hi. Wa ong ïa phi bun kiwa em ha nga kiwa wit ïa nga kam ong ne. Lada u ma ïa, lada u Blai ïa u map ïa nga, ileh nga phi ki para bro ïa u map. Iwa sñiawsih u ong, em ki ruh wan la chi ïong jasem ïong ki ong ki. Wa da slem u re mi. Hynrei mynta hadien dang tip ong kita ki juh ki bru ki ong kylla ki chiwi tawan. Sñiaw pop ki u kylla u kyrchan ïa u bok u trei chnong. Hynrei sñiaw pop ong ki u lai kylla u kyrchan ïa kiwi tawan. Wa ong ïa kitu kiwa em ha ïung ha sem kiwa da klam ïa ite sñiawbha sñiawthuh da miat ne. Sñiawbha ïasaid wa phi wa u Blai. Toh nam toh ne iwa klam phi kamte. Nongshong shnong wa maya. Sñiawbha. Shem ïa ka rai kum sila te phi ha ka jingim yong phi. Kam ong ki waheh ne boi lehse kani man ko ka lad kawa khatduh ïa i. Nga ong ïa phi sñiawthuh o che kdar. Em i por i por u pyrkhat o. Lada ka chnong ym jied ka ïa nga seini chisien. Lada ka chnong ym e ka ïa nga sa kani ka sien wa u jop o. Mne swi de o ïa leh election da leh leh leh. Kata toh ka jingkwah yong nga u khana ha pyrdi yong phi. Ym tip ba ki wa ïaleh hadien yong nga ki wan ki u daw mih ym tip ba. Ong ïa phi wa chim ka challenge wa ïaleh ini election MDC leh. Duni daw ïaleh ki lyngngot da khlieh tyrsi. Em ki u ai nga me samen me na samen teng ïaleh wa teng me. Hadien ïa te chong pyrkhat katto katne por. Him ïa ka rai wa to ïaleh ini election MDC. Ki nongshong shnong u maya. Tip hi phi jan waroh ki nongshong shnong yong ka Soh Amwi Khlieh Tyrchi. Peit ki ïa ki khmat yong ki. Cha ka chnong u maya ki yong nga yong phi. Ka Ri Jaintia waroh kawi ong ko. Lada ka Smenting che ko. Lada ka Smenting stad ko sian ko. Daw ïoh ki ïoh nongmihkhmat ha kani ka kynti ko katne. Da ju ong o. Lada nga jop o. Ka chnong Smenting daw ïoh burom kam ong ko a u ru u bok. Ong ki a ka ru ka Smenting. Tang u la chah rami ong ki hai hai ka beh kat ka Smenting da kut. Tang u bok wan um ong ki a u ru u bok ong ki a u pli u bok. Kam ong i phi ni nga ri it ti lut ong em da ka chnong ka thaw da ïoh phi. Ki snem ki u da lai chadien. Da bun da li. Skat wan da li da ni ki snem ki u lai chakhmat. Lam toh kat kam kirta. Kam man wa u thok u chukor phi. Kam man u pynsep ai ïa. Ïa kini ki snem ki yong nga. Hynrei nei daw wa maya ïa ka chnong wa maya ki yong nga ki yong phi. Ko da kha ka beh ïa nga heini. Nei dei daw him ïa kini ka rai ko ïaleh election MDC. Boi. Ki nongshong chnong. Tip ki u pyrkhat. Boi ki nongshong chnong che ki ïa te. U jied ki u e ki jingkyrchan ïa bynta yong nga ïa u jop ïa kini election MDC. Em ki ong u bok ym jop ïa kini election MDC. Em ki ong u bok ym ïoh tang 200 vote na kini ki chnong. Nga ong ïa phi daw jop o. Daw jop ïa kini election. Daw jop o. Neibhah ym toh nga u ïaleh. Em u nongïaleh na ka bynta yong nga. Pynkynmaw ïa phi sa shisien. Ong ki nongrwai yong ka Kit Star Ri ong ki. Don u nongïaleh na ka bynta jong nga. Nga ïa ïa heini u ong ïa phi. Em u nongïaleh na ka bynta yong nga. Wow jop ïa kani election. Da ka bor ki yong u. Haba thied, peit bha ki ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.